Kohimen kopara bejir hautrai Jesus Christ ke jimpule bara ar minta kasgi ke kot ka ver yangi ban puson jiliu halor ka jingdon jongo Jesus hapo jongi halor ka jingtre kam jongo men siem bakuit hapo jongi vei pai vei bar ha ka jinget ngit snoutu bar nginget ba Jesus tre kam hapo jongi lada Jesus tre kam hapo jongi Wat kemen siem uble trekam hapo jongi ngide bandon ke jinglong jongo bale hapo jongi lada ngi iwei pa iwei ngilong ki brio bat trekam dakane ke jinglong uble ha ke jingem jongi ne jinglong o men siem bakuin hapo jongi ngide ban peni habar yakane ke jinglong ha ke kran ke kana jongi ha ki kam gi jam jongi lada ke bor uble kam trekam Lada ka bor Jesu kalam terekam hapo jongi ne lada ka bor mensiam bakuit kalam terekam hapo jongi ngilang ki brio ba im kumba im ki ve pat ki brio bampat pediang yau Jesu Shisin bangi yop pediang yau Jesu ha ka jingim bat ni kongu ya ka jimpenia jong mensiam bakuit hapo jongi ngide bandon ka jinglong uble ngide bandon ka jinglong ukris ngide bandon ka jinglong jong ka beneng hapo jongi naga taka daw naga shiti jong Paulus bakusha Filipi ka kran shai ka dar iyangi ngimde banle eye naga benda ka jimmendo yalade ngimde banle eye naga benda ka jingkwan yalade bund sin kane kalong ka jinge jong bun ngut lesi wat ha ka kerteng jong ukris ne wat ha ka kerteng jong ka jing shakri uble ngidon hapo jongi kane ka jinglo tentang ila banyoy ki briu ki ud ki nam ki ong hong ngalale hadu kata naga binda kita ki briu ngalale bha phala die ki Lesi don ki briu ki batre nakabinda ka balang nakabinda ka kam uble ki ong khoi ngala le pala dia ka balang de ki kapat menjongi kila aya ka kindo balang henre minda ki ka balang klan kin mau yangi lesi ki don ki briu ki bala ya dom ya bitar bat ka balang bat ka jimpenya jongi bakhalor namar ki ong haba ngala ka kipat menjongi kila ay ka kindo balang henre haba poya ka school wahad ye ki kon jangaro klampadio ki kam ki jam kila ay padda ki weipa lese don ki briu ki ong ngala treshitam palat nadu dang samla nagabinda ka balang henre omdon mano bakran bha yanga kran yero yanga nagabinda kumkene ki kam nagabinda kumkene ki jimbe nur don bon ki buri kila ino jinge lese kila stang ban sa jingai naka balang naka jingir jongu kris namar kumkene ki kam namar bale kaba kila tre nagabinda ka kam jongu Jesu nagabinda ka kam balang nagabinda ka gospel kila don haka jimmut shalinda jonki ba habang alekum ne ngade benyo jimmandoi haba nga donate ne kano ka pisa ka tengka nagabinda ka balang kide ban pinbaino ianga eye lada nga don bon gi brio ha kane ka tain jongi ke balai kindo balang lese na ka binta jongi kila da ka mons ngoba kila terwa iya ka jingdon jingem jongi knamba ka kilaban sna ya ki imane ne ki ing school kumta ter henren kita ki brio ki bale kumne kila bu jingmut khaba ka parish ka roy ne khaba ka school ka roy ki kun jonga ki kun ki ksio jonga ki nio ki kam ki jamnan tu kaba mut kata ka jinglebha jongi kamde shisha kammi na ka jimba jongi henre kawan na ka jingkwan yalade but de na kata ka daw Jesu kren habapi lebha yano la habapi lesbun yano habapi kot yano nagabinda kano ka jingir jombi la rapi kot yano nagabinda ka jingkawai pimde ben kemil indi kita ki bru anda ki lade bam kinai wan pai biang manai kuble shibun pilai bam yangi ne ngimde ben kemil indi ba kita ki bru ki wan kran burom yangi ngille
daka jingsbun mensiam namar kaboru trai katreng hapojongi boru jisu katre hapojongi boru mensiam bakuit katre hapojongi bad habangille yakiniki kambarongi debanong ublay ula ay ublay ula ship kumba ong ujob ublay ula ay ublay ushim henre ngalong tangken nong penyad yakaba ublay ula ay ngilong tangkin nong penyad yakike baro ladang idon ka sap ka pong bala kan kik sap ka pong jongiru la ay da ublay ladang idon ke jingdang jingsta kata ke jingdang jingsta ru la ay da ublay lada pidon ka kaspa ka peu kata kaspa baro ka wan na ublay ngilong tangkin nong penyad kinong penyad kim don ka hok ban snotrai ya kita henry kai ke jimpa kala jongi bun apdeng jongi kinong penyad ki kelalong ki trai jong kita bad na gobinta kane ngia kaje bat ki briyu ngi besni ki briyu ngi betari ki briyu bad ngi pinyakalad naga jingid jongu kris nama nagabinda bun ki baro larangi pe saudom ngilaban puson yalade kadba pisngap yanga bale ngi le bha yakiwe bale ngi kran bha yakiwe hato ngi donneyam ke jinkme lindi hapo jongi kiveru kin kran bha yangi bale ngi le bha yakiwe lese ngi le bha namarba ngi perkat la shai la shisngi habangi don kam kin sa pin bhai no yakata ladangi le dakene ke dor jisu ong la siu lupa yapi nagabinda kata ke jingle bha jombi nagabinda kata ke jinglong jombi pilayo jing siu lupa kin sa siu kiliang yapi lese ki kin ma bu rom yapi lese ki kran bha yapi hakamat ki paidba lese ki kin ma yapi haba pe don kam te na yak klip mat kila pin ba yapi dak tin ka tilit ke baba ne ki yaro yapi ki ai bu rom yapi nagabinta kata ke jingle bha jombi kila siu te pimdon kamshu yaka jing siu na ublay henry habangi lebha yakiwe but kiwe kim mau yangi ne kim burom yangi ne kin kran tad burom yangi ngide ben sngongu hapo ka mensiam kublay shibon ko jesu melabu yaka jingar ko nagabinta jonga enda ka kut ka jingim jongi henry ladang itrai shitom ban kamai ke baur na ki briyu omna ublay kata ka jingim jongi kala kut hakane ka parte naga daga daw ko himmen ko para kaktin ublay ka kran shai ka dahar bau jisu ong haba ki briyu haba pi kot ki briyu batlot bor namar kim don bor satya ban siu kiliang epi hangne kaktin ublay ka hikai shai ka dar yangi ka jinkardor ban yarap ki bat ki briyu ki batlot bor ba ka jinkardor ban yarap ki baduk ka jinkardor ban isne yakiwe ban minda kasngi kadbangi reke yakasni burom jongo Charles Borromeo kane kalong ka jingi kai kaba wan na ka jingim jonguru ula yid palad yaki baduk bad ula im nagabinda ka balang bad ula trai shitom da ka jing start jongo ban penroy ya ka jingei kala ong habadon ka jinge ha ka diasis jongo ula yarap hadu lai hajar ngut ki baduk na ka jingdon jingem kalem kemilindi kano ka jingsiu peit hato ki de ki kristan hato ki de ki catholic ula yarap ki baro ki bri badon kam kalem kemilindi kano ka jingsiu klia naga daga daw u Charles Borromeo bakuid archbishop janga Milan ulong bakardor ha ka balang wadngi kin mau yawu ko himmen ko para tongin duwai ha kanege yukirish bakuid nagabinda kanege jinglong ha ka jingim jongiru puson yalade baleng lab lebha yakiwe bale nga kran bha yakiwe lese ngaru nga kamilindi kiwe kin kran bha yangi henry kaba kongsan kalong ujisu deben kran bha yangi kabaneng ka deben kran bha yangi habakot ka jingim jongi jisu be id karko kardo yangi pensle yangi bangindup shakri yame kralam kamelindi kano ka jingsiu kiliang na kibriyu ngi id yame haddu nadu ka donut bad ngi kwa ban pensngawri shushu yangi kanamba kabeneng kan kamen halo jongi walada ka parte ka isi yangi ngi kamelindi ya ka jingi changa beneng karkup bad pensle ngi vai pai vai
En jaro, jou draai Jesus Christ. Nam la jino